Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kubli pi parlok baro hagani kapor ngapeng subhai pi sheki kubor bakongsan jong katayo palawanra do nongsan hima patki kubor kilong kumni kalong ka e ga basngosi thang yeki megi pa yeka yeng ka sam padika imlang ka sa lang ru kumju haga baka wei kalong ka be ka ban ka snong mau thau nyao kalami na la snong na ka jingtmu ban lit kha yi klung shishlong Henry tang na ka daw ka jing sakut bad heng kali na mar ka jing penlong je ka jing kop khwai do kha ha ka pung pam pranai ka ba ha ha ka snong kse ko long kala do no yu khon shin rang u badang dei u khon u balai jongka hadin ba maria poi ha ka snong ti sao kala kha yu nu khulung Henry u la khla no kani ka jing jia kala jia ka khan re trik u nailor arajar ar polai Kini ka long kami kabadan ka jing sha sumar ha Holy Cross Hospital Mairang habaya keren bat kinong tho khubor kalaya thu bahadin bakilami nalashnong daka jing thmu ban lekha yei klung shlong namar bakala dei kapor Henry andala poi hanong spung kala sakut bat ki bahayeng hasem kiliale bat persang hagaban kerpat ya ki breu ban pelat lemnya kalenti ha ka bakila don kakto kat ningut ki pat ba ki bala ngokhia badru ki bala arab ban pelat ya kalenti Henry ki babun kim sim lak henkor ya ka jingkerpat bat ki don ru ki bada kren artat iki kitin hanga lani ki ba kren he Pat kumta kala shimpor adu laiken ta tang na nong spung ha ka jaka ka ba penlong ya ka jing ya kop khwai nakada ko jing so jing thar ka bamla su ban batai kini ka long kami kala kha ye ni khulung hati sao pat ngosi ban pentem ba ini I khulung ila khlan no ha ka be dei bat kini ka jingjia nakaliang uba Garrett L.S.N. Dykes, Deputy Commissioner West Khasi Hills District, ulapan penapat ba bakat kum gejing pentip kabalayo penyang no Sekretari Syaka Sarkar Meghalaya laong ba la pindo ya baro kijing ai jingbet hakabaya dei bet kijing penlong hakino kino kijing ya kop khwai do kha hapo West Khasi Hills District haga hukum DC ulaong ru ba la dalap yang kibele persya halor gani ka hukum laki dei ki reushiman ni ki kinhon kin sa sya pencitom kat kum ki kindon jong ka ai uwei ubreu yo balatip kerteng ko moba kraw ku par pawa lai posnem karta ubana ka snong sok menting ula khlan hasyen hadin baka trok ka baulania kala thung baji senrang hajan jingkein mo hayamu siang joai kani ka jingjia kala jia ha ka khanyo trik unailor bar kani ka trok ade ka badanya registration number AS not iway FC prasan iway lai ka jaka ka bahap kani ka trok kade ka jaka ka balong khun bha ha ka surok ka badan hajan ka petrol pump chalam singkon ha ki benta jong surok shillong juai Hagani ka jingjia ka trok ka tenra ru ka yeng ka badai ka dukan shna tayar bat sngokumen ban pentip bahapo gani ka dukan amdon breu mano ru bat amdon ba mensau ki polit harengkat ka jingerap jong ki pat ba kilala ban sei ka met jong uba kraw kupar napo ka trok haga por kumba architect no phai sngi bat ka jingjrong jong ka senrang kalong hado shispa san phoput duna kat kum utelai ubalatan ya ka met yak Hagamit kat pratarik unailor hagapor kumbakandai hadu shiphobuji kalami ka jinga kulmar bat ka jinga syok yadan hagawai ni ki jakasa jog ki kina shinrang kabadan hapo ka school ba North Eastern Hills University hagabala suba bagani ka jinga kan at ka dai tang hapdeng ka jinga rakti bat ka tmaktin jog ki kina kabala wanra pan ka jing punjulor ya ki jingkhang yet ka hostel ki yet kali jog ki bre ki bapun yang hajan ka jakasa jog ki kina shinrang kat gum ki khobor ka bali olum le thu bagani ke jinge kulmar kalami ha ka kamra ka bakhat khandai jong ka hostel ya ka bala tep kum ka rangira hostel hinrai hadu ba penmi ya ka khobor ampala ban tep de ka daw tenrai ka bala penlong ban mi ka jinge kan at ka bajur ha ka ni ka jaka jong ki khna pule ka school ba nehu shishola ongru ba ha ka ni ka jinge huri hura adon saungut ki khna ki bala men sa malu mala Bade ka jinge kan at lala ban tem andalawan poi ki pulet na mau kan ro outpost sakapor khat wei beji min me
Dr. Davidson pengurus ubalong ru public relation officer jong kan nehu hau kurwa khubor bala penmi halor ka jingjia ya huri hura ula ong bagani ke jinga huri hura kalami nakat maktin hapdeng ki arliang mamla jong ki khna pule halor ka jingbam ya ha yaki an ki kindon hapo ki jakasa ne hostel kabalawan ra ban ga jingbam ya snotho jingbut bat ula ong ru bagani kam don jinga dei ai ru em bat ki dapat ba kum bala pathai hagi rinsan social media ka jingjur jong ka jing ken ar hadu kata-kata hadu baki pulit ka mau ken ro outpost ken hapan wan tuklar bat tem ye ka jing ken ar bat ru ban pen pra ye ki khna ki bale alum bat ha ka bai dei bat ken ka jingjia na kaliang ki bor penyai jong ka North Eastern Hills University ken penlong ye ka jing to kit bat ru ban penshitom ya ki badan kti unong elam ko All India Trinamool Congress ubalong ru menteri rangba barem ke jela Dr. Mukul Sangma haga singiba ar jong kodor bar senrai ulapen I de dur baya shon lang hapedeng menteri rangba ke jela Konrad Kongel Sangma ber wayne ki nong khai drop bahakmat napo ke jela Manipur ya ulatep kerteng kumu Henry Lalrem Sanga ya kani Dr. Mukul Sangma ulapen I haka por bakala don ke jing ya tai hapo ke ying dor bar thau an halor ke jing jelle jong udrok hapo ke jela Dr. Mukul Sangma ula ong ba kumban shipin mau ba Henry ubala syakem no haga arpulai tri uyayong 8,000 khat lai halor ke jingyo kurup yo drug pseudoephedrine tablets uba shongdor hado Henry kolor tengka udai uwei ni kibadan ye ke jingya dai ka ba janbha ba menteri rangba ke jela Konrad Sangma baru Dr. Mukul udah pen iru ya gadur kabaya shonlang lani baki shonglang hapedeng menteri rangba ke jela Konrad Sangma haringkat ke kurim jong bat Henry hakawai niki program hanong ba New Delhi Mukul udah pen ken mauru ba Henry latip je kum usnar nong khayi drop ubala syakem no haringkat khon jong MLA barim ke Kongres Arvind Ahuja haba pen papat alor ke jingdon kamban rat dingkong ye ke jing jelai udrong hapa ke jela unong yalam ko All India Trinamool Congress ulaong baga jingele etma persya ye udrong kadai ka bala pen benar de kari barok ko wei amtang ne ka benta ke jela Meghalaya kalong ke ke ba pen air men sim ni kinong song snong jok snong mapan haga bakila don ki bre ke bam sim lak hen snapshot ye ke men sim breo da ba bread ye wei klung ibadang sukha ka wei ka trok kit nyut kat ba ka kali kadang lum ni ki jabo jaban na ki thleu ying jok snong bat na kaliang urang ba snong jok mapan ula ong bakani galong ka ba pun kindet pat pun sungusi ye ka snong baro ka wei na kaliang ka snong ka kular bahalor ni ka jingjia kan sa shimkhia but hagani hi jo kasngi ki polit jong nong men song ki lawan man shimti ya iklung ibala shabret na ka benta ban pendep ti ki jingdon kam ki bakat kum ka ai Henry hadin bagasnong mapat kala penlong hi ka jing token ha ka khat khandai tre kunai lor ki jing shisha ki lammi ha ka bakawai ka khna ka badang khan reus nem karata kala phla hakmat ka dor bar snong mapan baka dai maka ka balale ya ka kampap kam sang ban bread ye ikhulung ha ka kali kit nyut bat ha ka bay dai bat gani ka jing phla jong gani ka khna na kaliang uba juda wa lang rang ba snong mapan ha bay kran bat kilat pathai khubor ulo ong ba uwei ubreu ba wan trai belas ngi hapo ka snong mapan ubadang arpulai snem karata ubana ka snong ramrai ula pen armet ya gani ka khna namar ka jingting kani ka khna kala shus ngam bat khlem pen te watang shigi ba yang semru ha ka be dei bat ka jing armet jongka Henry kala sukhahi ye ni khlung khlem da don bayarap manu manuru nakal yang gasnong kala IT gini armut ki breu ki bor pulen naka bentaban penlong ni jing token pada ka ju ka por la kinturu ya baro ki khna bakimdei ban le ya kum gini jat kam Henry ban long ki be ya jan bat ki me ki pa khnang ban lan naki no ki jing Superintendent of Police ke East Khasi Hills Suba Sylvester Nong Tenger kurwa khubor bala penmi ula pentip bagi polit ke jela ke janmi jong ka arphau trik kila yo ban kurup ya ka wei ka plan apo ka wei ka kali tata sumo hadin ba armur ki bre ki ba shong hapo kani ka kali kila ya kani ka pla ya kani la pentip da unong nia jong kani ka kali tata sumo hadin ba ulalam ya kani ka pla
Kipulit hadin bala penlong ye jing tokit hamdan rating police station kila pentip ban napok kani ka pla la lap hadu ar phu wei tli ki sinduk sabon ke bala thep ye drop heroin ubakhya hadu ar spa san phulai point san phulai gram har rengkat ki jan bala antat ba une drop usong dor hadu ar kelor tingka hagabe de bat kani kipulit kila pengat Kindon an mukot rumah hapo ke NDPS Act bat ke jingto okit kalang ya syakmat naga benta ban yokem batru ban lam ya kibadan kiti haga wei ni ki jingjia ka ba penpar yang kriat ya baro ka bala jia haga sngi ba ar jong katayo haga ba wei breu bam shimla itho dur khman ula bom bat sho batru ula dung bat ot dekat tari bat ka jingkmu jong u galong bat pen men saw ya ka wei ka khna school ka badang don hagalenti ban lech school Kani kala jia kasnang mau kelai Eastern West Khasi Hills. Bat ketika kena school kadai kepadang pulih haga class 12 haga wai niki school kepadang hapo kathai. Habaya keran bat kinong thok khubor na kaliang uhinmen try jong ketika kena kepada syak penmen saw ulinga thu baman ka sngi ka para jong u ka juyat kejat kumba ar kilometer shiteng AA ban poisha school bat ka julai lang bat kit paralok Henry haga sngi ka bajia ka jingjia pat kani ka samla ka klem yo alat ban late lang bat kit paralok uhinmen jong kani ka kena ulia thu baka para jong u kala syadung bat syaot da ka tari na rendang ka bala penlong ya ka ban min saujur Lea thoru baya ka met jong ka kena school ningkong la lap de ki parlok jong ka ki baya late school lang bat ki baya i ka sweater hasurok bat hadin ba pet ki saudong saukun ki la lap penban ye ka met jong ka samla ka barathia lengktar hamadan ban yo ye ka jing sumar ka babiang la penkit no but ye ka kena sa civil hospital mairang henry namar bala men saujur kumta la penkin riano marmar sa civil hospital shillong Nakaliang uhinmen batru kumkayeng kasem kila kintu jori ki bor pulit bakin thwet batru ban penshitom de bating ya kirunar ki pada don kiti ban penmen saw ya ka para jong u shisho nakaliang gi seng bhalang ba pher ki bala penpa ya ka jing ngosi ka ba khrau halor ka jing sha thombor jong ka ni ka na samla ka ban nakasnong law bertun ha ki reu bemman bat ki reu thrang snam kan bakadang temu ban late school nalau bertun syamau kelai ha ka baki seng bhalang kila penpau je jing penrem ka bajur ye ki bre ki bala not ban thombor ye ketika kena samla pada kaju kapor kila kerpar ru ye ki bor jong ka ain lingba ka tanat polit bakin shimkhia badru ban penstet ye jing thwen ye ki bre khnang ban yo kemno mardor Hagajo kapor kiseng balang ba pher kila airu ka jingkit bok kit ruang yegani ka samla ka brang don menta hapadeng ka jingsha somar hapo civil hospital Shillong bakan yo no yeka met ka bashat bakhlan ti parlong da ki kubor ngela poi shika bakut kara do banginya shambyang ashem tayo ni ai kublei yeka por jongpi kublei shibo